Shano kito kiba ong ba ka Portugal kan ïoh rah ïa ka World Cup mynta u snem? Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi. Sa shisien sha kane ka video, ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Hashwa ba ka World Cup mynta u snem kan sdang, bad kumjuh ruh katba ka World Cup ka la sdang ban ïaid, ha ki social media don bun kiba ong ba ka Portugal kan ïoh rah ïa ka World Cup mynta u snem, namar ba ka dei ka pali jong u Cristiano Ronaldo. Ha kaba ki la ong katkum ka verdict lane ka jingpeit bniah jong kata lane kata, u Cristiano Ronaldo un sa ïoh ban rah ïa ka trophy jong ka World Cup mynta u snem ha ryngkat ka ri jong u, kata ka ri Portugal. Kumjuh ruh uto u nongai ksuid uba kñia ïa u Messi bad ka ri Argentina ba kin rem ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Cabo Verde, uto ruh u ong ba ka ri Portugal u declare ba kan ïoh rah ïa ka World Cup mynta u snem. Hynrei kane ka predict lane ka jingong jong ki ka la kylla da pongpet bad ka la kylla pyrdet syndon ha kaba ka jingïalehkai mynne ka miet ka Portugal pyrshah ïa ka Spain. Ka Spain ka la pynsong jaiñ ïa ka Portugal na kane ka World Cup mynta u snem tang ha ka round 16 lane ka round kaba 16, ha kaba ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka Portugal ha kane ka jingïakhun mynne ka miet palat shiteng synñia da shi kol la nod ïa ka bol kaba la thep da u Merino hashwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 91 plus 1 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Ferran Torres, kaba la pynlong syndon ïa ka ri Spain ba kan ïoh ban rung sha ka quarter final ha kane ka World Cup mynta u snem 2026. Kumta ïa ka jingangnud bad ka jingkhmih lynti, ïa ka jingthrang bad ïa ka dream lane ka jingphohsniew jong ki nongkyrshan u Cristiano Ronaldo la pynkut ïa ka mynta ka miet palat shiteng synñia da ka ri Spain ha kane ka jingïakhun pyrshah ïa ka Portugal. Nga tharai kane ka jingshah rem jong ka Portugal ha khmat jong ka Spain bad ka jinghap jong ka ban leit phai ïing noh na kane ka World Cup kam da ktah ïa u Cristiano Ronaldo. Namar haba peit bad phai sha ki jingkren jong u ha ki por kiba la leit ha ki interview bad ngi ïohi ha ki social media bapher bapher, ha kaba u la kren bad u la ong ba ka World Cup kam dei ka dream lane ka thong jong u ban ïoh rah ha ka jingim jong u kum u rangïalehkai football. Ka jingktah bad ka jingsngewsih pat kan dei ïa ki fan lane ki nongkyrshan jong u Cristiano Ronaldo. Namar ka jingthrang bad ka jingangnud jong ki ka dei ba u Cristiano Ronaldo bad ka ri Portugal kin sa ïoh rah ïa ka World Cup mynta u snem 2026. Hynrei ka jingangnud bad ka jingkhmih lynti jong ki ka la kut noh ka lynti ïaid jong ki tang ha ka round kaba 16. Kam poi sha kata ka thong lane ka jingangnud kaba ki don na ka bynta u Cristiano Ronaldo bad kumjuh ruh na ka bynta ka ri Portugal. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei pat ka update na ka bynta kane ka World Cup. Khublei shibun.